Ainguh ïa U Blei namar ha kane ka step ngi lah ban wan biang sha phi, ban wanrah sha phi ïa ka manna step lane ka khubor step na ka ktien U Blei, ka jingpuson kaba kynja mynsiem. Ngin ïa pule na ka Gospel u Markos 4 lynnong ka dkhot kaba 9. Te u la ong ha ki, uba don ki shkor ban sngew to un sngew. Kane ka dei ka ktien kaba U Jisu u kren shaphang ka pharshi ka jong u nongbet. Iwei pa iwei na ngi ngi don ki shkor ban sngew. Hynrei U Jisu hangne um kren tang shaphang ki shkor doh. U kren shaphang ki shkor ba kynja mynsiem. U kren shaphang kaba sngew ïa kiei kiei kiba kham jylliew, kaba sngew ym dei tang da ki shkor doh, hynrei da ka jingmut bad da ka dohnud. Ka lynti kaba suk eh ban pdiang ïa ka ktien U Blei ka long ban sngew ïa ka. Ka kitab lane ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 17 ka ong, ka jingngeit ka wan na kaba sngew bad ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Gospel u Mathaios 13 lynnong ka dkhot 3 haduh 23, U Jisu u list ïa ki saw jait ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong, u kren shaphang uta u nongïohsngew u bym da salia eh lane u bym da suidñiew. Bad une u nongïohsngew ba kumne uba la thoh ha ka dkhot kaba 19, ka kren shaphang kita ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei kim shym la pynkhreh ban pdiang ïa ka bad ban sngewthuh ïa ka. Don pat u nongïohsngew uba tang nalor nasla, lane u nongïohsngew u bym da pynrung jingmut. Na kata ka daw, u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, u pdiang tang shibit eh, bad um shym la ai jaka ïa kata ka ktien ba kan suh thied ha ka dohnud jong u. U nongïohsngew ba lai u dei u nongïohsngew uba la dap lypa ha ka jingmut lane ha ka dohnud jong u da kiei kiei ki jong ka pyrthei, da kiei kiei ki jong ka doh. Na kata ka daw, haba u ïohsngew ïa ka ktien U Blei, kata kaba u ïohsngew ïa ka ktien U Blei, kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei lane kiei kiei kiba kynja doh, ki jingkhuslai ba kynja pyrthei, ki jingkwah brai ba kynja pyrthei kynja doh, ki kjap noh ïa kata ka ktien U Blei kaba don ha ka jingmut bad ka dohnud ka jong u. Bad u nongïohsngew ba saw pat u dei uta u nongïohsngew uba pynman roi. Une u pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, u sngewthuh ïa ka, u sei shibun ki soh, u pyntreikam ïa kata kaba u ïohsngew, bad u rikhop ïa kata kaba u ïohsngew, kumta u pynman bun bad u pynmih shibun ki soh. La ïathuh shaphang uwei u briew, u briew ba ïeit mariang bha, ka kyrteng jong u ka dei u John Barrow. Ba une u briew la ong ba wat haba u ïaid ha ka surok kaba la dap da ki kali bad da ki paidbah, hynrei lada don ino ino i jingpah jong ino ino i khñiang, wat tang i sur iba rit iba mih na ka jingpah jong uta i khñiang, ki shkor jong u ki ïohsngew ïa kata ka jingpah jong kiei kiei kiba don ha ka mariang. Ka daw ka long namar ki shkor jong u la train ïa ki, lane la tune ïa ki sha ka sur jong ka mariang. Bad ha kane ka por ka jingkylli ka long kumno pat shaphang jong ngi? Hato ïa ki shkor mynsiem jong ngi la tune lane la pynphai lane la pynïasoh ne em ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei? Man ba U Jisu u ong, uta uba don ki shkor ban sngew to un sngew, u khot ïa ngi ba ngin pynleit jingmut bad ba ngin shah shkor bha. Ha kawei ka liang ka mut ba ngin ai ïa kata ka attention jong ngi lane ba ngin da shah shkor biang biang bad ban pynleit jingmut. Ka Baibl ka ong shaphang u khynnah Samuel. Samuel ha ka por kaba u dang khynnah, u la duwai ka jingduwai, u ong, kren A Trai, u shakri jong me u shah shkor. Ngi shim ïa kane ha kaba nyngkong u Samuel 3 lynnong dkhot kaba 10. U Blei u don ban kren shibun kiei kiei ha ngi. Na kata ka daw, To ngin ym pynphai noh ïa ki shkor mynsiem ïa ka jingmut jong ngi lane ïa ka dohnud jong ngi na U Blei lane sha jngai na U Blei. Hynrei ai ba ki shkor mynsiem jong ngi, ka jingmut jong ngi, ka dohnud jong ngi barabor kan long kaba sliang kaba thrang ban ïohsngew ïa ka sur U Trai. Ngin connect, ngin pynïasnoh ïa ka dohnud ka jong ngi bad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi sha ka sur ka jong U Blei, bad ba ngin ïohsngew ha ka jingmut bad khamtam ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi ka sur ka jong U Blei. Kaei kaba U Blei u kwah ban kren ïa ngi mynstep na ka bynta ka sngi baroh shi sngi, na bynta ka taïew baroh shi taïew. Kaei kaba U Blei u kwah ban kren ïa ngi ha ka por mynsngi lane ha ka por mynmiet lane ha ka por janmiet. To ai ba ki shkor mynsiem jong ngi ki long ba la plie, ba la pynïasnoh sha U Trai, bad ba ngin ïohsngew shibun kiei kiei na U Trai. Ngi la ïohsngew palat da ki shkor doh ïa kiei kiei kiba don ha ka pyrthei. Ngi ïohsngew khubor kiba sngewsih, khubor kiba pynshrai, khubor kiba pyntriem, kiba pynsheptieng, kiba pynsngewmngiew sngewma, ki khubor kibym sngewtynnat. Ki shkor doh jong ngi ki la ïohsngew palat shibun kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u kwah ruh ba ngin ïohsngew, ngin shahshkor, ngin pynleit jingmut ïa ka sur ka jong u, kaba U Blei u lah ban kren lyngba ka ktien jong u kaba ngi ïohsngew lane ngi pule, lane katba ngi dang duwai, katba ngi dang puson sha U Blei, U Blei u lah ban kren da u Mynsiem jong u ha ka mynsiem jong ngi. Kumta ai ba ngin ïohsngew, bad ai ba ka jingmut bad ka dohnud jong ngi barabor kan long ba la connect sha U Blei, ba ngin ïohsngew ïa ka sur U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, kyrteng U Jisu. Amen.